Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Mentakasngi ka khandai tarik unai lor arajar arpuai ka kenhun kinong tri casual ne ka Ribhoi Progressive Health Workers Union ka Ribhoi District kila pelong da ka jingra ya ki plakat hak pelau jong ka civil hospital nongpo bat kumju hak keleng ki benta jong ka tanat trikam ka koit ka kia ka sorkar jong ka them Ribhoi hakaba kila pelong ya ka tei ka jingra ya ki plakat kadai na kadau baki nong tri casual jong ka tei ka tanat trikam ka koit ka kia kila ut bawat la kila tri palat ya ka shiposnam Henry Kim Sham layo ya katay kahok ne kata ka Meghalaya Regular Worker Scheme. Bat kila ongru bakat ba ka sorkar kampas ngap ya katay ka jingot ka jongki bakin yay beteng ya katay ka jingra plakat man la ka sining kong jong ka tayo hakapor khatway baje men step hadu ka khatar baje no phaisngi. Bat hakaba ya ka ne ka jingyalang lalam khmat da ka kong big shar ka balong ka president katay ka unit uba crowbok lengdo kum u secretary bat uba en mau pnyang kum u invitee member bat hakane ka jingalang layadon banishim bentalang kumbasan phongut tam bat kumju hakeleng ki tanat treikam ka sorkar jong ka koit ka khia ka them Ribhoi kare jing khi jing kalong ba jai kum ka risum shar ke india da ka jing sok mindan kano ka jing ya hurira mindan kano ka jing krum karam mindan da ka jing sok bot pai te kane ka jing khi ka jing mentasi kalong kabom ban se ni thi ka union hi ka khlem jet banya khi har ka jing khi ka jet ka union ka jing kum katri union kablar register hapo labor department iksaj namta ka hok de binatran bala hapo health department kumbang ngilong bangilap menta kumbang kadang kejong bolong bala da amdon kading ekonomi ka sedam ka jingni pai ba ka jong kin khot menta jong ka union kale hol kono rem jong ki ka jing so rem ka jingi halor ka jing sap ban ben ka jong ki sakam jam ni yo bon ki ba hone ki khot jong ka union te pen rom chene ki don ro jo por ki ba ki mta bibi ba saboy romong kidon hamdan kidon hamsning kidon berni kidon keleng jong ka Ribhoi district ti pun apa ning kine klatre for health department las ho snam khasan snam atho snam bun apa ning kine katkum ka Meghalaya regular kasal worker scheme khandai khnai khandreu hakapol badang long principal secretary i ba win parian kila pas seketuka office berdam joki kata kalong ba kino casual kiba tray palat posnam kidon hok banyo ya kataka Meghalaya regular casual worker scheme knak kru hari kembolong file department ngilengo bolong bana du kisna hajar dum tam don mano boyo thi bun pedang jukine peli kidegi basbelasi hame kata kidon ka jong king kasam joki karta jike la he kina apply kam prajam soi kinam yo sho temaki manta bakinja bela shoiro kinam don sho format joki kabana health department bakil ade regular volume regular thi Idon kata insuran kum ka union hakoi kasur kumbalakan sekhmat bolong kadawajur ekibol bahlor jong ka health department nadi chas na health department nadi me chono poro bolong ban pentri kam no ya kam Meghalaya regular kasol worker scheme kena penru po health department Ribhoi kata kadi ka jingdawa jong ka union hakoi kasur punyi teli berpan kabar kalong bang ikon peti jurkhot mang dikhot bolong bang ngin nam song klik ti hadu ba kane ka scheme berterikam po health department kata kalong mana sin kong jong kitiyo ban bot hari baje far baje ngidon ka jing khi pajba kata tadaburam long nginam du jikirman nginam rit mesem nginitor sikman daburam ngidon ka bor ngidon ka psa badon kiwai hari ngidon ka mesem jingale kata ban ngitri stom ban wat kot kisla ban khi stu ki iksar bone ki hok jingi desai sen nakaliang ka union ngikirpat ya tibor bahalor Sobha pentrikam no ya ka Meghalaya regular kasal worker scheme ndai khnai pendru apo health department Ribhoi bat lada PI regular ro sobha wan mai regular te arngon alit bar khoj batang posnan ngimban se bangi sekhmat bandawai ko hok namare ko hok jengi ngilasha kini ino nangi kumta ka union dagui ka sur kalarai bangajing ki kanyai beteng nang ni sekhmat banang ni sekhmat
man la kasni nekong jong tayo banwan hakapor hatwi biji hadu khat ar baje mansi kandon ke jingi ki sangi trikam basi genta ke jingi ki kan kut tang lada ki bor bahalor kin petrikam no ikaneka riboy or yaka regular casual worker scheme khandai spak khandai hinriu haga jongka health department Riboy district. Harapan kong nga kami presiden ng Riboy Progressive Health Worker Union nga ay gading kublay yakit para dapat kibalay simbentalang hakan negasni hakajing rap lakat jangi kum habor ni haum sning haum dan mau hati berteter ngi kum ka union ngi dawa ya ka sarkar bakan menteri kamno ya ka RCW kapasi ajar khandai spa khandai pamriu yang ini casual ke balatrai masih pausnam tam janeng. Ngala job bun ki jungi kun nre yo covid ndai ngaya kun da katika ay ketika covid ndai kanong yukun persya kane kaklam